ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha ka janme jong ka singi ublay jong ka arpo nyotrek ubna rempang arajar arpo ki kena syarai belang kila lap ya ka wei ka Metïap jong Rangbah Briew ubala thia yap leng top ha ka wei ka ranap ka bala tip kerteng kum ka penno tangai ka badang ha ba po pu sam jong ka snong Pyndeng Nongbri ka snong ka ba ha Eastern West Khasi Hills District Yauni Rangbah ubala thia yap dak Hongpong ha ka ni ka ranap lum ka balong riat udai yo ubala tip kerteng kum uba Agustin Pasi uba basa ha kasnong mai Rangbah bad ubala ja nalaying nado ka khat santarik ubnai nopra arhajar arpuwei kadhadu ubala penmi ya kana ka khubor empat la ban tip ya ka daw jong ka jingyap jong uni Rangbah